namar ba ka dei ka jinghikai kaba khatduh ïa kane ka jinghikai kaba kynja mynsiem, kaba ïadei bad ka pyrthei kaba kynja mynsiem, nga kwah ngan ainguh ïa U Blei bad ngin ïa ainguh lang ïa U Trai ba U Blei u la lah ban hikai ngi haduh katne. Hooid, ngam ong ba nga la hikai lut, hynrei kat kaba nga lah hi ba ngan hikai ïa phi ïa kane ka voice message ïa kane ka pyrthei kaba kynja mynsiem, nga la kham shong slem. Bad nga ainguh ïa U Blei ba U Blei u pynlah ïa nga ïa phi ba ngin ïa ïohsngew ïa kane ka jinghikai. Te ngin ïa ainguh lang ïa U Trai. Ko Trai, nga dap da ka jingsngewnguh ïa ka jingbha jong me. Nga sngewnguh ïa me ko Trai ba me dang shah ïa ngi ba ngin ïoh biang ïa kane ka sngi. Bad khamtam A Blei ba ngi dang lah ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong me. Ka dei kaba khraw palat ïa ngi A Blei ba ngi dang ïoh ko Trai katne ba ngin ïoh pdiang ïa ki jinghikai ko Trai kiba nga ngeit kein Trai ki long kiba myntoi. Hooid ko Trai, ngim lah ngin sngewthuh lut ko Pa ïa kane ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Hynrei tang katto katne kat kaba me ïalam ïa ngi, me pynpaw A Blei, lyngba ka jingpule, lyngba ka jingïaid lynti bad lyngba ka jingïashem, bad la kita ki Trai Blei kiba me hikai ïa ngi hapdeng ka jingshakri jong ngi katto katne phew tylli ki snem. Trai, nga ainguh ïa me ko Pa ha kane ka por namar ba nga la lah ïa ka ban wanrah ïa kane ka jinghikai. Bad nga sngew burom ko Pa bad nga da ainguh ïa me kein Trai. Ba A Blei ba ïeit, men ïoh lut ka burom. Bad nga da ngeit kein Trai kan da long shisha ka jingkyrkhu. Mynta ka sngi ngi la poi kein Trai kaba nga pynkut ïa kane ka jinghikai kaba ïadei bad kane ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Trai, nga da ngeit ba kane kaba nga pynkut mynta ka sngi kan pynlong ïa ki shuh shuh ba kin ïohi ki kam ba ha ka jingim. Trai, nga da ngeit kin da ïoh pdiang shisha ïa kata ka jingshisha jong me kein Trai, kaba me la buh ïa ngi na kane ka jinghikai. Bad ngin da ïohi ka kam ba ha ka ïing ka sem, ha ka jingim jong ki shimet. Bad da kaba ki pyntreikam ïa kane ka jinghikai, kin ïohi ba kin lah ban ïaid shakhmat bad me tad haduh ba ngin da ïohi, ba ngin da ïashem bad me ha kata ka sngi ha kaba shisha, ba ngin im bad me ha kata kaba kynja mynsiem sha kiba bymjukut, bymjukut. Trai, ngi ai lut sha me ka burom. Kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. To mynta ka sngi nga kwah ngan hikai ïa phi ïa kawei ka bynta na ka ktien ka jong U Blei. Bad kata ka dei ngan kren ïa kane ka pyrthei kaba kynja mynsiem da kaba nga buh ïa kine ki ktien. Kumno phin ïoh pdiang noh ïa ki kam ba ha ka jingim jong phi? Kata ka dei kaba nga kwah ngan hikai. Bun napdeng jong phi phi shu shong, lehse phi ïohsngew ïa kane ka jinghikai la bun tylli, nga la kren shi kren. Hynrei lada phim ïohi pat ba ka treikam ha ka jingim bad phi ïoh imat ïa ki kam ba, ïa ki jubab, ïa ka jingduwai jong phi, kaei kaba myntoi ïa phi? Te nga kwah ha kane ka por ba ngan hikai ïa phi ba ka la dei ka por ïa ngi ba ngin ïohi noh ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem. Lehse ngan buh da ka ktien English. Ka la dei ka por ïa ngi ba ngin ïohi noh ïa kata kaba long supernatural. Haba ong supernatural ka mut ïa kaei kaei kaba kynja Blei, ka bor kaba kynja Blei, kaba long supernatural. Ha kane ka pyrthei kaba long natural, ba phin ïohi ba kata kaba long supernatural ka don bor ïa ka ban trei kane ka pyrthei. Phi, U Jisu u ong ha ka gospel ka jong u Ïoannis, lada phi pule na ka lynnong kaba 14, kane ka dei ka vision, kane ka dei ka jingthrang, ka jingangnud ka jong U Jisu Khrist. Mynba u don ha kane ka pyrthei u da ong ïa kine ki ktien. Tang ngan da pule ïa phi na ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 12, u ong, shisha shisha nga ong ha phi, uta uba ngeit ha nga, kita ki jingleh kiba nga leh ma nga, uta ruh un leh, bad ïa kiba kham khraw na kine ruh un leh, namar ngan leit noh ma nga sha uta U Kpa jong nga. Phi, kata ka dei ka jingangnud ka jong U Jisu Khrist. Nga da duwai ba kane kaba ngan kren ïa phi kan wanrah jingkmen, kan pynkhih ïa ka jingngeit jong phi, ba phin dup ïohi noh ïa kane kaba U Jisu u ong, shisha shisha. Phi, haba U Jisu u ong arsien ïa kane ka ktien ba u ong, truly truly, lane verily verily, kaba mut kano kano ka ktien kaba U Jisu u la ong kumta ka dei kaba u da kwah, u da ngeit, bad u da tikna, u da pyntikna ruh ïa ngi kiba bud ïa u, ba ngi dei ban ïohi ïa kane ka jingshisha, ba kane kaba long supernatural. U ong, ïa kita ki jingleh kiba nga leh ma nga, kiei ki jingleh? Phi, U Jisu u leh ki kam ba, phi, U Jisu u leh kiei kiei kiba long supernatural. Ïa kiba ka pyrthei ha kato ka por ba u don, ka pyrthei kaba long natural, kane ka physical world kaba don ha kato ka por, ka da phla, ka da lyngngoh, ki da long crazy ban ïohi ïa kata ka jingleh kaba U Jisu u ïaid. Ngi mynta ruh nga kwah ngan ong ïa phi, don ki briew kiba ong ba ki kam ba ki la kut, ki jingai jong u Mynsiem ki la kut. Nga kwah ngan ong ïa phi, wat nym shong ha kata ka pyrthei jong ka jingartatien kaba long limited, nga kwah phin rung sha kaba long unlimited, sha kata ka unseen world, sha kata ka pyrthei kaba long invisible, kaba phim lah phin ïohi, hynrei kaba long real, ïa kaba ngin ïohi noh ïa kata kaba long supernatural, ba kan jia ha kane ka pyrthei kaba long natural. Na kata ka daw katba nga dang kren nangne, hallelujah, nga kwah ngan ïohi ba U Blei un leh ei ei ïa phi mynta ka sngi. Phin ïohi ka kambah ka jong U Blei kan jia. Phin ïohi kaei kaei kaba khraw kan jia ha ka jingim ka jong phi katba nga dang kren. Bad katba nga dang kren nangne, nga duwai ba U Mynsiem jong U Blei un pynkhih ïa ka spirit jong phi, ïa kato ka jingngeit kaba shapoh jong phi, ba phin ïohi ba ka la dei ka por. Mynta ngan pynkut ïa kane ka jingkren ka jong nga, hynrei nga kwah ngan kren da kata ka rukom ba phin ïohi noh ïa ki miracle ne ka jingjop ha ka jingim ka jong phi. Da kane ka nongrim kaba nga kren shaphang kaei kaei kaba kynja mynsiem. To ngin ïa peit bad nga mynta ka sngi na kane ka ktien ka jong U Blei, ïa kawei ka lynnong na kane ka Baibl kaba nga kwah ngan shong kham slem, lehse ngan shong tang hangne mynta ka sngi, bad ngin ïa pynleit jingmut ïa kane kaba kynja mynsiem na ka Testament kaba rim. Kumno une u briew u ïohi ïa ki kambah ha ka jingim, kumno une u briew marwei u la lah ban ïeng hapdeng jong ka jaitbynriew Israel kaba don hapdeng ka jingmane blei thaw. Bad to ngin ïa peit na ka jingim ka jong u Elijah. Ngin ïoh jinghikai na u Elijah, bad to ngin ïa tip ïa kane kawei. Shuwa kaba ngan ïaid shakhmat, ngan pule khyndiat ïa une u Elijah na u Jakob. Sngap bha, ngan pule ïa u Elijah na u Jakob. Phin pule ïa u Elijah na u Jakob, u ong ïa kine ki ktien. Sngap bha, u ong, ngan pule na ka lynnong kaba 5 jong u Jakob, ka dkhot kaba 17. Sngap, ngan pule, ka ong, u Elias, kaba mut u Elijah. U Elijah u dei u briew uba ïadei jinglong kum ma ngi. Lane kiwei ki ktien ngan da pule ma nga, ka mut u Elijah u dei u briew uba long kum ma ngi. Um dei uba long super kumno, uba long super being, em. U Elijah u dei u briew uba long kum ma ngi thik, u thngan kumjuh, u tieng kumjuh, u dih um kumjuh, u samthiah kumjuh, u donkam ïa ka bor jong U Blei kumjuh. Hynrei une u briew, ong u Jakob, u dei u briew uba long kum ma ngi. Hynrei une u briew u leh kumno? U duwai da ka jingduwai ba kan ym hap slap, kam shym hap slap ha ka khyndew 3 snem 6 bnai. U duwai pat ba ka bneng ka ai ïa u slap, te kata ka khyndew ka pynmih noh ïa u soh jong ka. Phi, haba u Jakob u kren ïa u Elijah, u kren ba nga bad ma phi ngi dei ban sngewthuh ba u Elijah u dei u briew uba long kum ma ngi thik. Bad lada u Elijah u dei u briew uba kum ma ngi, u duwai, bad U Blei u trei da ka kambah, u leh ki kambah kiba khraw ha ka jingduwai ka jong u, nga ma phi ruh ngi dei ban ïoh pdiang ïa ki kambah ka jong U Trai ha ka jingim. Sngap, ngan pule phi na ka Baibl. Phi, lada phin pule ïa u Elijah ha ka lynnong kaba 17, ka ong, u Elijah u nong Tishbi u la long uwei na ki nong Gilead. U la ong ha u Ahab katba im U Trai U Blei ka Israel, ha khmat jong uba nga ïeng kan ym don umjer lymne slap tang ha kine ki snem, hynrei tang katba kum ka ktien ka jong nga. Phi pule hangne, u Elijah u pynbna ïa ka jingrang tyrkhong. Ong noh kiwei ki kyntien, u Elijah u kren da ka jingngeit, u ong ha kaba kynja mynsiem ïa u Ahab uba don ha kane ka jaitbynriew Israel, u syiem uba la phai dien na U Blei. U ong, kum ka jingbishar nga kren nangne da ka jingngeit, nga duwai ba kan ym don slap, kan ym don umjer ha kine 3 snem. Bad phi i ka jia shisha. Ynda ka jia shisha, U Blei pat u buhrieh ïa u Elijah ha ka krem. Bad u ong ïa u Elijah, leit shaphang mihngi, buhrieh ïa lade jan ka wah Kherit. Bad kaba long ha khmat ka Jordan, men dih na kata ka wah. Bad nga la hukum ïa ka tyngab ban bsa ïa me. Une u briew, u Elijah, u ïaid ha kajuh ka por ha kaba long natural bad ha kaba long supernatural. U bam na ka jingbam kaba long supernatural, u dih na ka um kaba long natural. Nga la kren teng ïa kane, hynrei mynta ka sngi namar nga kwah ngan pyni ïa phi ïa ki katto katne ki nongrim na ka jingim jong u Elijah, kumno u leh, u ïoh ïa ka kambah. Phi ïohi hangne, bad ynda haba u Elijah u kohnguh ïa ka ktien jong U Trai, u rung shisha ha kane ka krem. U dih na kane ka um, hynrei ka jingbam ka ai ïa u na, la ai ïa u na ka tyngab. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, kane ka provision, lane kane ka jingpyndap ka jong U Blei ïa u Elijah ka dei kaba long supernatural. Balei phim kohnguh mynta ka sngi, ngan ong ïa phi. Wat lada ngi don ha kane ka lockdown, ngi i kumba ki don ki briew ki bym don jingkyrmen shuh ban trei ban ktah, bym ïoh shuh ka bam ka dih. Balei phim ngeit ba une u juh U Blei ba lah ban bsa da ka tyngab, u lah ban leh kumjuh ïa phi? Ngam ong un wanrah jingbam ha ïing jong phi, em. Hynrei u dei U Blei uba lah ban pyndap ïa ka jingdonkam jong phi lada phi ngeit ïa kaba kynja mynsiem. Rung sha kaba kynja mynsiem phin ïohi ba ka don ka bor ban pyndap ïa ka jingdonkam, ïa ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Phi pule ïa une u briew, u da khraw haduh katta ba u ïoh ïa kane ka jingbam na kaba kynja mynsiem. Lehse ngan ym shong slem hangta namar nga kwah ngan leit sha kane. Ynda u dih na kane ka um ka wah Kerit, hynrei namar ba kam don slap, kam don umjer hapoh jong kine ki lai snem. Phi pule na ka Baibl ka ong ïa kine ki ktien, ka um ka rngat. Nga ju kren ïa kine barabor ba kano kano kaba long natural ka lah ban rngat. Lada phi depend tang ha kaba long natural, phi lah phin ïoh ïa ka jingeh, ïa ka jingeh. Phi tip kaba long natural ka dei kine ki kam ba ngi trei, kine ki kamai kajih jong ngi ki long natural. Kine ki dei kiba long tang ka jingïarap ba kynja briew. Bad kine ki lah ban rngat ha kawei ka sngi. Hynrei lada phi nang ban ïeng bad kaba kynja mynsiem, kan ym rngat, kan ym duh. Phi ïohi ka um ka rngat, hynrei ka jingbam kaba wan na bneng ka khlem sangeh ïa u Elijah. Bad U Blei u sngewthuh ïa kane, haba u leh ïa kane, kwah ban hikai ïa u Elijah. Bad na u ngin ïohi ïa ka jingim kaba kynja mynsiem. Phi ïohi ynda haba la dep ïa kane, nga kwah phin ïohi ïa kane, nga kren kumno phin ïoh pdiang ki kam ba. Na kata ka daw nga kwah phin sngap bha. Ka Baibl ka ong ïa kine ki ktien, hadien, dkhot ba 7 ka ong, hadien katto katne kata ka wah ka la rngat namar bym shym la don slap ha ka ri. Kumba nga la dep ong ïa phi mynta, ka wah ka rngat namar ka long ka natural river. Kane ka dei kaba long natural. Ka rngat beit ha bym don slap, ha bym don um. Hynrei ainguh ïa U Blei ba U Blei u don ka plan kaba long supernatural ïa une u briew, na kata ka daw u pynshong khnang ha kane ka wah kaba rngat. Nga ju ong ïa phi ba lada kane kaba long natural ka rngat, kynmaw kaba long supernatural ka ap ïa phi. Da bat bha ïa ki ktien kiba nga kren. Lada phi ïohi kiei kiei kiba long natural ki kut noh, ka trei ka ktah ka kut noh, ka kamai kajih ka kut noh, kano kano ka jinglah ba kynja briew ka kut noh, lehse ka jingpang kaba phi leit sha u doktor ka kut noh, kiei kiei kiba phi leit ka i kumba ka kut noh, balei phim ngeit ba kata ka dei ka lad ba phin rung sha kaba kynja mynsiem? Balei phim ngeit ba kata ka dei ka por kaba kane kaba long natural ka la kut, rung sha katai kaba long supernatural? Phin ïohi ka dang don kaei kaei kaba khraw. Dei na kata ka daw nga kren ïa phi ba phin ïoh pdiang kam ba mynta ka sngi. Nga kham kren ïa kane da ka jingshitrhem. Namar nga ïohi kane ka jia ka jingim ka jong nga, ka jingim jong kiwei kiba nga kren. Bad kane ka jia, bad dei na kata ka daw, haba kane kaba long natural ka kut noh, balei phim ngeit ba ka dei ka por, ba ka la dei ka por phi phin rung sha kaba long supernatural? Nud kumta bad U Blei. Lada phim nud ban rung sha kaba long supernatural, phin ym ïohi ka kam ba ka jong U Blei. Rung sha kaba kynja mynsiem. Ngeit ba ka don kaba kham khraw kaba kynja mynsiem. Phi ïohi hangne, U Blei u trei kumno? Peit, ngin ïa peit nangne. Ynda hadien katto katne ba ka wah ka rngat noh, namar bym shym don slap ha ka ri, U Blei u khlem kut. Wat lada ka wah ka la kut, U Blei u dang don da kaba kham khraw. Peit u ong kumno, hangne ngan hikai kham slem ïa phi. Ha ka dkhot kaba 8 jong ka lynnong kaba 17, ka kitab Ki Syiem kaba nyngkong, ka dkhot ba 8 ka ong, ka ktien U Trai ka la wan ha u, ka da ong. Phi, kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi. Lada phi kwah ban rung sha kaba kynja mynsiem, phi hap ban sngewthuh ïa ka ktien U Trai. Wat leit operate ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem khlem ka ktien U Blei. Nga la kren ïa phi ha kine ki sngi ba lada phim don ka ktien ka jong U Blei, phim sngewthuh ka ktien ka jong U Blei. Lada ka ktien ka jong U Blei ka dei kaba khlem long im, phi khlem ïohsngew ba ka da long im, phi wat leit leh ei ei ha kaba kynja mynsiem. Namar U Blei um trei shabar na ka ktien ka jong u. U Blei ha kaba kynja mynsiem, ka ktien U Blei ka dei kaba kynja mynsiem. Lada phi dei ban rung sha kawei pat ka pyrthei kaba long supernatural, wat kynriah na ka Baibl, wat leit kynriah na ka ktien ka jong U Trai. Nga da maham ïa phi, nga da ai kane ka jingai jingmut kaba khlaiñ bha mynta ka sngi. Wat nym ngeit ïa kano kano kaba shabar na ka ktien ka jong U Blei. Bun sien ngan ong ïa phi, balei ki briew ki bakla haba ki rung sha kaba kynja mynsiem. Ngeit ïa kaei kaei kaba kynja ksuid haduh ba mut ba ka dei kaba kynja Blei. Ngeit ïa kaei kaei kaba kynja, namar nga la ong ïa phi, nga la hikai ba kaba kynja ksuid ruh ka long real. Na kata ka daw lada phim don ka ktien ka jong U Blei phin bakla. U Elijah un shong beit ha kane ka krem lada um ïoh ïa ka ktien na U Trai. Kata ka dei nga kwah ngan ong ïa phi. Lada phim pat ïoh ïa ka ktien ka jong U Blei, phim pat ïoh kaba shai na U Trai haba u kren da ka Baibl, wat nym mih noh na katu ka jaka. Ai U Blei un kren ïa phi. Wat lada ka rngat ruh U Blei u lah ban pynlong ïa phi ba phin im. Bad haba U Blei u mut ban rah ïa u sha kawei pat ka level kaba kynja mynsiem, u kren da ka ktien ka jong U Trai. Ka Baibl ka ong, dkhot ba 8, Ka ktien U Trai ka la wan ha u ka da ong. Peit u ong kumno. Hangne nga kwah ngan hikai ïa phi. Kan shai bha kane kaba nga kren. U ong kumno, phi tip, u ong: Ïeng joit, leit sha Sarephath kaba dei ha ka Sidon, bad shong hangta, ha khmih nga la hukum ïa ka riewkynthei kaba hangta ba kan bsa ïa me. Da bat bha ïa kane ka ktien kaba u ong U Blei. U ong, ha khmih nga la hukum. Ita i ktien, lada phi pule Baibl, lada U Blei hi u khlem pynshai ïa phi, phin ym sngewthuh. Hynrei namar ba U Blei u la pynshai ïa nga, nga kwah ngan ym buhrieh, ngan pynshai ïa phi kane ka ktien. U Blei u ong ïa u Elijah, Elijah, ïeng joit nangne. Leit sha Sarephath. Mo, leit sha Sarephath ha ka shnong kyndong kaba kyrteng ka Sidon. Da me leit hangta, sngap bha u ong, shong hangta. Ha khmih nga la hukum. Phi, ngan da kren ïa kane phin ïoh jingmyntoi shibun. Namar kane ka dei kaba donkam katta katta. Phi, U Blei u la hukum ïa ka riewkynthei ba kan bsa ïa u, u la hukum. Kane ka kynthei kam bna ei ruh em, da phi leit phi ïohi ba u Elijah u rung, kane ka kynthei kam tip ei ruh em. U Elijah u ngeit ïa kane ka ktien, ha kaba kynja mynsiem u ngeit ba U Blei u la dep hukum ïa kata ka riewkynthei. I kumba U Blei u la dep ong ïa kane ka riewkynthei, un da wan u Elijah uba long dur kumta, uba riam kumta, uba long kumta, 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 un da wan, pha shu pynbiang beit, shu kohnguh beit katba u ong, phan sa ïohi kan jia ka kam ba, kynmaw U Blei u khlem leh kumta. U Blei um ju leh ruh kumta. U Elijah um tip ba U Blei u khlem pat ong ïa kane ka kynthei, hynrei ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Dei hangta nga sa ong ïa phi, da bat bha ïa kane ka ktien ba ong, u la hukum. U Blei u ong ïa Elijah, ïeng joit, leit, namar nga la dep hukum. Phi, lada phi kwah phin ïohi ki kam ba kynja ka jingim jong phi, phi dei phin sngewthuh bha ïa kane ka ktien ha kaba kynja mynsiem, ba U Blei u la dep hukum lypa ïa kiei kiei ba ki dei ban jia ha ka jingïaid lynti ka jong phi. Phim tip, lada phi ïohi lypa ïa kata phin kmen ba U Blei u la dep hukum. U la dep hukum, u la hukum, u la ong lypa, u la kren lypa ha kaba kynja mynsiem. U la dep hukum, ngam tip kumno ngan nang ban pynshai ïa phi. Hynrei kata ka ktien ka dei kaba pynkmen ïa nga la slem bha. Da phi ïaid bad U Blei, bad da phi don bad U Trai, phi pyrshang ban ïaid ha kaba kynja mynsiem. Phi tip, ngan ïathuh ïa phi, U Blei u la hukum. Bad haba U Blei u hukum, ngan ïathuh ïa phi, ym don kawei ruh kaba lah ban pyneh. Nga jait sngewtynnat ïa ka Salm kaba 133, ha kaba U Blei u ong ïa kine ki ktien ha khmih kaba bha bad kaba itynnad katno, haba ki para ki shong lang ha kaba ïasoh kawei. Ka long kum ka jingsleh kaba tuid na ka khlieh, kaba tuid na ki ñiuh tymoh, ki ñiuh tymoh u Aaron keiñ, kaba hiar ha ki rmiang ki jaiñ jong u. Nga la lyndet ïa kane ka Salm, namar ka don tang lai tylli ki dkhot, ka ong kum ka umjer u Hermon, kaba hiar halor ki lum Sion. Naba hangta keiñ U Trai u la hukum ïa ka jingkyrkhu, ka jingim kaba ha la karta keiñ. Hangne nga kwah phin sngewthuh ba U Blei, lada phi shakri U Blei, phi ïaid ha kaba kynja mynsiem, U Blei u la dep hukum. U la hukum lypa ïa ka jingkyrkhu ba ka dei ban long. Nga kwah ngan ong ïa phi lypa mynta ka sngi. Balei phim tip? U Blei u la dep hukum ïa ka jingkyrkhu jong ka jingkoit jingkhiah. U la dep hukum lypa ba ka dei ban wan sha phi. Hynrei namar ba phim ïohsngew lypa ha kaba kynja mynsiem, phi khlem nang ngeit lypa ha kaba kynja mynsiem, phi khlem ïohsngew ïa kane ka ktien hukum. Phi tip, haba U Blei u ai ïa kane ka order, ïa kane ka hukum, kan hap beit ban jia. Hynrei ngi ki khlem poi shata. Ngi khlem ïohi ïa kata. Phim tip, U Blei u la hukum lypa ïa ka kam ka jam na ka bynta jong phi ba ka dei ban poi ha ka jingim jong phi. Bad haba U Blei u hukum, don ksuid kiba lah ban bat. Haba U Blei u hukum ïa kato ka jingeh la ka ïing ka sem ka jong phi, balei phim ïohsngew lypa ha kaba kynja mynsiem ba U Blei u hukum ha kaba kynja mynsiem? Bad ngan ïathuh ïa phi, ynda U Blei u hukum ha kaba kynja mynsiem, phin ïohi kan urlong lada phi ngeit. Elijah u ngeit te. U ïeng, u leit sha Zarephath. U leit ha kato ka shnong Sidon. Namar u ngeit. Wat leit kyrkieh. Ngan shong khyndiat ha kane ka ktien ba ong, U Blei u la hukum. U la dep hukum lypa. U ong, Abraham, ngan ai khun ïa me kat ka jingbun jong kine ki khlur. Bad u Abraham u la ngeit ïa kata, ba U Blei u la ñiew ïa kata ha ka jingim jong u ba ka long ka hok ha u Abraham. U la dep hukum lypa. U la dep hukum lypa, u Jisu u ong phin pynpra ïa kane ka temple lai sngi ngan pynïeng pat ïa ka. U la dep kren lypa ïa lade ïa ka jingmihpat, u la dep kren lypa ba un sa mihpat ha ka sngi ba lai, u la dep hukum lypa. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, kaei kaei kaban jia ha kaba paw, phi hap ban ïohsngew ïa kane, ba U Blei u la hukum lypa ha kaba kynjah mynsiem. Phim tip U Blei u la hukum lypa ïa ngi ba ngin roi. U la hukum lypa ïa ngi ba ngi dei kaban jop ha kito ki jingïaleh jong ka jingeh jong ngi. U la hukum lypa ïa ka jingkyrkhu ba kan lap ïa phi. Da phi ïohsngew ïa kane ka ktien, u Elijah ha kane ka por u ïohsngew ïa kane ka ktien ba U Blei u ong u la hukum ïa ka riew kynthei. Hynrei kynmaw, u khlem hukum ïa ka riew kynthei. Da phi pule bha ka riew kynthei, ynda u poi ka pan, u pan tang u kpu ruh ka kren pynban da ka ktien kaba sniew. Ka ong, ngam don kpu, nga don tang i purew khyndiat ha ka shong, nga khar tang ar tylli ki diengphraw, ngan shet ïa lade ïa u khun jong nga, me me lei lei ym don hi, nga kwah ngan bam, mynta ngin ïa bam, ngin ïa ïap noh. Lada phi poi, i kumba U Blei u thok. I kumba U Blei u shu pynbieit ïa u Elijah, em. Ym dei ba U Blei u pynbieit ïano ïano. U Blei ym dei ba u pynbieit. U Blei u la dep hukum lypa. Shuwa ba ki Israel kin mih na Egypt, ba kin leit shong mraw, ba kin mih na Egypt, ba kin ïa mih ryngkat bad ka spah kaba bun, u la dep ong lypa, u la hukum lypa naduh ka por jong u Abraham. Bad lada phi nang ban ïaid ha kaba kynjah mynsiem, phin ïohi ba kane ka ktien, ym dei ba U Blei u shu thok, ym dei ba U Blei u shu kren kulmar, em. U Elijah mar shen ïohsngew ïa kane ka ktien ba U Blei u ong, nga la hukum ïa ka riew kynthei ba kan bsa ïa me, da ka speed u ïeng joit, u leit. U nang pyrkhat ba U Blei u la hukum shisha. Hynrei ynda u poi, phi pule na ka Baibl, mar shen rung ha ka khyrdop jong ka shnong Sarephath, u peit, U Blei u ong, katai ka riew kynthei. U test, u la hukum ne em U Blei, ynda u test, phi ïohi, u ong, ai um, ka leit tang um. Hynrei u Elijah u shu test, u ong, wan noh, ale noh shuwa. Khie leit shim kpu khyndiat ïa nga. Kane ka briew ka ong, ym don. Bad phi ïohi hangne, nga nud ban ong, lada u Elijah um sngewthuh ïa kane, un jin da la kren pyrshah ïa U Blei. Un jin da la ong ïa U Blei, balei me thok? Balei me ong me la hukum ïa ka riew kynthei katba kane ka don tang, ym dei tang ba ka don tang i purew khyndiat, hynrei bad ka khlem buh ïa ruh ïa nga. Me khlem hukum, me khlem buh lypa uto u kew shi byrni ne, mo, me khlem pynlong. Hynrei nga kwah ngan ong ïa phi, u Elijah u khlem ïaid ha kane kaba long natural realm. U Elijah u ngeit ïa kane ka jinghukum ka jong U Blei ha kaba kynjah mynsiem. Phi, lada phi kwah ban ïaid bad U Blei, ba phin ïohi ba kan jia ha ka ïing ka jong phi kaba paw, ba kiei kiei kin jia ha ka jingim ka jong phi, ïohsngew ïa kane ka ktien kaba U Blei u ong, u la hukum lypa. Ai U Blei un hukum lypa ïa ki briew. Ai U Blei un hukum lypa. U la dep hukum lypa ïa ki briew ba kin long jingkyrkhu ïa phi. Balei phim ngeit ïa kata? Ïaid man la ka sngi, ïohi ïa kata, nud ban shakri U Blei, nud ban kren ktien ka jong U Blei, nud ban ïaid shakhmat, nud ban leh ïa kiei kiei. Phi, u Elijah u nud. Ka jingnud jong u ruh ka dei kaba la khamtam. Namar haba u ngeit ïa kane ba u ong u la hukum, u da nud ban hukum. U leh thik kumba ong U Blei. U la hukum, u da hukum, artat u ong, shet shuwa ïa kato ka jingbam na ka bynta jong nga. Wat shet ïa lade ïa u khun jong pha ruh. Kaei kumba khlem akor. Na kata ka daw, sngap ngan ong ïa phi. Kaei kaei kaba phi leh ha kaba kynjah mynsiem, ka i bieit ha kaba kynjah pyrthei. Kam long normal ba u briew shisngi un wan ha ka ïing jong ka briew kaba duk ban ju ong, shet shuwa kato ka ja, ai ngan bam shuwa ma nga, sa ïa bam ma pha. Kata ha ka rukom Khasi jong ngi lei lei ka dei kaba khlem akor. Hynrei kynmaw, ka khlem akor ha kaba kynjah pyrthei, hynrei ka khlem khlem akor ha kaba kynjah mynsiem. Namar kaba kynjah mynsiem bad kaba kynjah pyrthei kam ïadei. Phi ïohi hangne u da hukum, u ong kumno? U Elijah u ong ha ka, wat sheptieng, leit leh kumba pha la ong. Hynrei khreh shuwa ïa nga iwei i kpu barit, wallam ita sha nga. Bad ha ka dien kata sa khreh ïa lade bad ïa u khun jong pha. Mano tharai ba nud ban leh kumta ha kine ki sngi? Hynrei u Elijah u dei uba don burom, hynrei u leh kane ka jingleh kaba i khlem akor. Balei u leh kane? Namar u ngeit ïa kato ka ktien kaba U Blei u ong, u la hukum. Bad u ruh u leit u hukum. Bad kane ka kynthei kan hap ban kohnguh ïa ka jinghukum. Namar u ong ïa kine ki ktien, kumne u ong U Trai. Um ong ba ong ma nga. Hynrei u ong kumne u ong U Trai, U Blei jong ki Israel, u pura wa kata ka shang un ym lut. Lymne ka umphniang ha uta u klong kan ym duh, tad ynda kata ka sngi ba U Trai un phah slap ha ka khyndew. Kata ka la leit ka la leh katba kum ka jingong, katba kum ba la hukum da u Elijah. Ma ka, ma u bad ka ïing jong ka ki la ïa bam bun sngi. U pura ha kata ka shang um shym lut, lymne ka umphniang ha uta u klong kam shym la duh, katba kum ka ktien U Trai kaba u la kren da u Elijah. Mutdur lada u Elijah u long content, u sngewhun tang hangtei ha wah Kherith, un ym ïohi ïa kane ka kam ba. Lada phi pule lei lei shadien, u pynim pat ïa u khun jong kane ka briew ruh uba ïap. Un ym lah ban rung sha ka pyrthei kaba lehse ki briew ha kaba paw kin ym ïohi u Elijah ba u khraw, lada um nud ban ngeit ïa katei ka jinghukum kaba kynja mynsiem. U la dep hukum U Blei. Ai phin ïohi katba nga dang kren hangne. Balei phim ïohi ba mynta ka sngi phi shong ha ka jaka jong ka jingduk? Balei phim ïohi ba lada phi shakri bha ïa U Blei, phi rung sha kaba kynja mynsiem, U Blei u la dep hukum lypa ïa ka jingkyrkhu? Hooid, wat ju khmih lynti eh na ka jingïoh pateng na ki kmie ki kpa ha ka doh. Balei phim ïohi lypa ïa ka jingkyrkhu kaba U Blei u la hukum lypa ha kaba kynja mynsiem, ïa kata ka jingkyrkhu ka jong u Abraham lyngba u Jisu kan ïoh wan sha phi mynta ka sngi? Balei phim ngeit ïa kata ka jingkyrkhu? Balei phim ïohi lypa ba U Blei u la hukum lypa ba da ka jingjngem snam jong U Trai u la dep bah lypa? Phi dei na kata ka daw kito kiei kiei ba ngi duwai, ba ngi ba ong da ka jingjngem snam jong U Trai. Hangno phi ïohi da ka jingjngem snam? U la dep sha 2000 snem mynta bad ngi dang ong ka jingjngem snam jong U Trai. Hangno? Nga kwah phin ïohi ba kata kaba u shah ruh ka dei ha kaba kynja mynsiem. Haduh mynta ka sngi ka dang treikam. Ba lada phi ngeit ba ka jingpynkhiah ka jong U Trai ka la dep don lypa, kane ka provision ïa ka healing, ka jingpynkhiah, ka jingpyndap ïa ka jingpynkhiah jong phi ka la dep don lypa kaba kynja mynsiem. Ngeit lypa ba U Blei u la hukum ïa ka jingkhiah bad ïa kata ka jingim, phin ïohi kata kan long. Ïaid shakhmat, pyntreikam ïa ka jingngeit, phin ïohi ka jingkhiah kan long. Bun sien ngim sngewthuh ïa kane. Ngi kwah palat ban ïaid jingngeit hynrei ngi khlem operate ai shuwa ban ïohsngew ïa kane ka jinghukum ha kaba kynja mynsiem. Na kata ka daw nga kwah ngan kren phi kane ka khyllipmat ba phin sngewthuh. Lehse ngan ym kren jrong ïa kane, nga kwah ngan pyni phi ha kane ka por ba ka miracle kaba u Elijah u leh, phi la ïohsngew nangne. Na kata ka daw nga kren ba kumno phin ïoh pdiang ïa ka kam ba ha ka jingim. Leh ïa kata. Ai phin ïohi ba U Blei u lah ban bsa da ka tyngab ïa phi. Ai phin ïohi ba lada kane kaba long natural ka kut noh. Ai phin ïohi ba U Blei u don kaei kaei kaba kham khraw. Bad sngewtynnat ba U Blei u pynkut noh ïa kaba long natural, khnang ba ngin ïoh ban enjoy ïa kaei kaei kaba long supernatural. Phi ïohi hangne u shong ha kane ka ïing bun sngi. Ki im beit da kaba long supernatural. Ki ïaid da kaba kynja mynsiem, kaba kynja Blei. Bad kata ka dominate ïa kane kaba long natural. To ngin ïa peit shakhmat shuh shuh. Sa kawei de. Kane ka dei kaba kham khraw. Ynda hadien ba u Elijah u la lah ban pynhiar ding na bneng. Ynda hadien ba u la lah ïa ka ban jop ïa kane ka jingïaleh halor jong lum Karmel. Ka ding ka la hiar. Khun Israel ki la kylla kaba mut. Ahab u la sheptieng. Ki nongïathuhlypa jong u blei Baal ki la ïap lut. Ka Jezebel mynta ka la long kulmar. Elijah mynta u dei u briew bakhraw. Namar ba u ïaid ha kaba kynja mynsiem. Bad ynda u operate ha kaba kynja mynsiem, la reveal, la manifest, la pynpaw ha kaba pyrthei kaba paw. Bad kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi. Ai phin nang ban function, ban operate ha kaba kynja mynsiem. Bad U Blei un manifest ïa kata ha ka jingim jong phi ha kaba paw. Bad hangta phin ïohi ïa ka burom ka jong U Blei. Hangne ka jaitbynriew Israel ka la ngeit, ka la bret ïa ki blei thaw. Bad mynta u Elijah u la lah ban pynphai ïa ka jaitbynriew Israel baroh ba kin phai biang sha U Blei ba im. Hynrei wat leit klet ïa kane. Ka dang don ka jingrang tyrkhong. Ka dang don ka nemsniew. Ka dang don ka jingkordit jong ka jingtyrkhong ha kane ka jaitbynriew. Ki khun Israel kim kwah ïa ka ding, ki kwah ban ïohi noh ïa u slap ba u hiar. ha ka ri ba ka jaitbynriew. Mynta ka challenge ïa u Elijah ka dei sa kawei pat. U la leh kam bah ha Sarephath ha Sidon. Phi i, u sdang na ka krem, u poi sha ka shnong, u poi sha ka jaitbynriew. Bad mynta un ïeng ban wanrah sa ïa ka jubab ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Kata ka dei kaba phi ïaid. Wa sdang na ka krem, sdang na kaei kaei kaba rit, sdang na ka bym don ba tip. Kohnguh ïa kaba kynja mynsiem ha kaba rit, phin ïohi phin nang kiew na kawei ka level sha kawei ka level. Na kata ka daw mynta u la poi sha kawei pat ka level. Une u briew u nud ban hukum ïa kane ka riewkynthei namar u ïohsngew ïa ka hukum ka jong U Blei. Bad mynta une u briew un sa nud ban hukum ïa u syiem. Phin sa lah ban hukum ïa ki briew baroh haba phi ïaid ha kaba kynja mynsiem. Phin don ka iktiar, ka authority kaba kynja Blei lada phi la mlien ban operate hangtai ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Tang ngin ïa pule ïa kane. Kynmaw, ka challenge mynta ïa u Elijah ka dei ba un pynhiar slap. Ha, wat leit klet ïa kata. Kane ka dei ka por kaba kordor ba un ïohi noh ïa ka kam bah ba u duwai mo, u slap un hiar na bneng. Lehse mynta ka sngi ngi don ha kata ka jaka ba ka pyrthei baroh kawei ka kwah ban ïohi noh ïa kata ka jingtrei ka jong U Blei ba un pynkynriah ïa kane ka khlam na kane ka ri bad ka jaitbynriew. U Blei u lah lada u shem ïa ki briew kiba ngeit kum u Elijah. Tang ngin ïa ngeit ha kaba long supernatural mynta ka sngi. Ba U Blei u lah ban pynhap slap ha kane ka pyrthei kaba long natural, khnang ba kan lait na ka khlam jong ka jingtyrkhong. Tang ngin ïa ngeit kumta ïa U Blei. Phi ïohi hangne ha ka kitab Ki Syiem kaba nyngkong, ngan pule na ka lynnong kaba 18, phi pule na ka dkhot kaba 41. Ka Baibl ka ong, u Elijah u la ong ha u Ahab, to ïeng joit, leit bam leit dih. Nga kwah ïa kane, nga la ju kren teng bad mynta ka sngi, namar ba nga kren ïa ka pyrthei kaba kynja mynsiem, ngam lah ïaid lait nangne. U Elijah u la nang ïa kane. U ong kumne, u ong ïa u Ahab, u ong, ïeng joit, leit bam leit dih, namar ka don ka jingkyrhuh slap shikatdei. Ha kane ka por ba u ong ïa u Ahab, u Ahab, nga nud ban ong king ka khlieh, namar balei? Ka jingshit ka bym tip shuh, ka jingtyrkhong ka bym tip shuh. Bad ym don sign ban don slap, bad ym ïohsngew pyrthat, ym don jingkyrhuh slap. Hynrei une u briew jong U Blei u hukum ïa u Ahab. U nud ban hukum ïa u syiem, u ong, ïeng joit, mareh kloi, namar nga ïohsngew ka don ka jingkyrhuh slap shikatdei. Ahab u hap ban kohnguh. Sngap bha. U Ahab kum u syiem u hap ban kohnguh ïa u Elijah uba marwei. Balei? Namar u la ïohi ba une u briew ha ki por kiba la dep ruh u lah ban leh kiei kiei kiba khraw. Namar u nang ban ngeit ha kaba kynja mynsiem. Ahab u hap mareh, u hap ban kohnguh. Phin ïohi ki briew kin hap ban kohnguh ïa phi lada phi sngewthuh ïa kaba kynja mynsiem. Teng teng ki briew kiba exercise ïa ki iktiar khlem da sngewthuh ïa kaba kynja mynsiem. Phi shu ong ïa ki briew ïeng ïaid, naba ki thiah juh phi ong ba um ngeit. Nga kwah ngan ong ïa phi ka dei kaei kaei kaba sniew. Phi shu kren ba ki briew kin ïoh ïa ki kam bah, kin ïoh ïa ki jingkyrkhu, da kim ïoh. Phi kynnoh pynban ïa ki bei. Nga kwah ngan ong ïa phi, u Elijah um kren kulmar, u da sngewthuh ïa kaba kynja mynsiem. Phi tip u ong kumno? U ong, ïeng joit, leit bam leit dih, namar ka don ka jingkyrhuh slap shikatdei. Phi tip ka don hangno kane ka jingkyrhuh slap? U Elijah u ïohsngew ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Kata ka dei kaba nga kwah ngan ïarap ïa phi ka jingduwai. Wat nym duwai ba phin ïohi noh ha kaba paw. Duwai shuwa ba phin ïohsngew ha kaba kynja mynsiem. Ai kan wan ka confirmation lane kata ka jingpynthikna ïa phi shuwa ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Bad ynda phi la ïohsngew kaba kynja mynsiem, phi nud ban kren da ka jingngeit ha kaba paw, kan sa jia. Don teng teng ki briew shu ong, confess, confess. Kata ka confession kaba shu ïa phla lut ïa ka bneng ka khyndew. Bad ngi khlem ïohi ba kan jia. Katba nang phla nang i kumba nang poi shaba sniew pynban. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, da pyrkhat bha ïa kaei kaba phi kren. U Elijah ne u confess, u phla, u declare, pynbna. U da hukum kat ïa ka authority kaba don ha ka bor, kaba don bor ban pynïap ïa u. U ong ïa u Ahab, mareh kloi. Namar nga ïohsngew ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem ka don ka jingkyrhuh slap, bad u hap ban rung sha ka jingduwai. Phi, kata ka dei kaba nga kwah ban ong ïa phi. U ïohsngew ha kaba kynja mynsiem. U Ahab u la ngeit, u la mareh. Hynrei u Elijah u kiew shajrong jong u lum Karmel. U dem ïa lade ka khyndew, u buh ïa la ka khmat hapdeng ki khohsiew jong. Balei u dem ka khyndew, u buh ki khmat hapdeng ka khohsiew? Khnang ba un ym peit shuh ïa kane kaba long natural. U set ïa ki shkor ruh namar balei? Um kwah shuh ban ïohsngew da ka jingïohsngew kaba kynja pyrthei. Namar kiei kiei kiba long natural ki disturb ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem. U la dep ïohsngew ha mynne ha kaba kynja mynsiem ïa ka jingsawa ka jong u slap, jong ka jingkyrkhu ka jong u slap bad pyrthat. Bad dei na kata ka daw u la dep kren ruh ïa kata. Mynta u tap ïa ki khmat, u tap noh ïa ki shkor. Namar um kwah ban pynthut ïa kata kaba u ïohsngew kaba kynja mynsiem. Phi hap ban leh kumta haba phi ïaid bad U Blei. Ynda haba phi la ïohsngew ei ei kaba kynja mynsiem, wat shah ba kata ka jingïohsngew pat kaba kynja doh. Wat shah pat kata ka jingïohi ba kynja doh kan pynartatien ïa phi, kan pynwit. Set ïa ki shkor, khapbrip ki khmat. Nai peit ïa kaei kaba phi ïohi da kaba kynja doh. Sngap, set kyllut ïa ki shkor ki jong phi. Nai sngap ïa kano kano ka ktien kaba pynduh jingkyrmen ïa phi. Sngap beit ïa kato kaba phi ïohsngew kaba kynja mynsiem. Bad phin ïohi nangne, phi pule na ka Baibl, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. U phah da u shakri, u ong, khlei peit ma me, nga ngan ym peit. Namar lada nga peit, da ym don ei ei suiñ bneng kan wan jingartatien, ngan ym peit, ngan ïohi beit ïa kaba kynja mynsiem. Ngan sngap beit ïa kaba kynja mynsiem. Leit peit ma me, une u shakri u leit peit. Shisien ruh um ïohi dak, u ong, peit ka dak sha duriaw, me ïohi dak ne em ha bneng ba kan don ka dak ban slap? Une u shakri u leit peit, shisien ruh um ïohi, arsien ruh um ïohi, laisien ruh. U wan shi wan u leit bad u Elijah, u ong, em, khlei peit ïa lade, u dem beit. Um peit ïa kata. Kata ka dei ba nga kwah ngan ong ïa phi. Wat nym accept ïa kaei kaei kaba kynja pyrthei ba kan pynwit noh ïa phi. Nga kwah phin ym give up. Duwai. Haba phi la ïohsngew ba kynja mynsiem, ba U Blei u la dep kular ïa phi, u la dep ong ïa phi, ngeit beit kan jia, bad ap beit ïa ka por kaba biang. Duwai beit, wat sngap, ai kiwei kin ngeit beit, phi wat nym peit. Bad ngan ïathuh ïa phi, ban pynlyngkot ïa kane ka jingkren jong nga, u Elijah u phah ïa une u shakri haduh hynñiew sien. Te ha kaba hynñiew sien u ong, ha khmih, don u lyoh uba mih na ka duriaw, uba rit kat ka kti u briew. U Elijah u ong, khie joit, ong u Ahab, khreh ïa la ka kali, leit hiar noh ba u slap un ym khang ïa me. Tang katto katne ka shnong ka la, ka bneng ka la ïong, namar u lyoh bad ka lyer, bad la hap u lap bah. U Ahab u la shong ha ka kali, u la leit sha Jezreel. Ka kti U Trai te ka la don ha u Elijah, bad haba u la pan poh ïa la ka syngkai, u la phet sha shuwa u Ahab haduh ban da poi sha Jezreel. Kaei kaba nga mut ban ong nangne? Phi i, u ïohsngew ïa u slap ha kaba kynja mynsiem. U ngeit ïa kata, u hukum ïa u Ahab, u kren lypa da ka jingngeit ïa kaei kaba u la dep ïohsngew. Wat shu kren khlem ïohsngew. Bad ynda haba u Ahab u leit, Elijah u kiew sha lum Karmel, set ïa ki shkor, khapbrip da ki khmat. Um sngap ïa kane kaba long natural. Namar u ngeit beit ba kaba long supernatural kan dominate ïa kane kaba long natural. Bad tang shiphang ha kaba hynñiew sien, une u shakri u ong, nga ïohi u lyoh uba tang kat ka slati ka jong u briew. Kane ka dei ka witness kaba lada phi ïohi sign tang khyndiat ba ka la paw ha kaba long natural ïa kaei kaba phi ïohsngew ha kaba kynja mynsiem, ai nguh lypa ïa U Blei, kata kan jia kaba khraw. Bad phi ïohi hangne ba tang shiphang ka bneng, ka Baibl ka ong ka bneng ka la ïong namar u slap bad ka lyer, bad la hap u lap bah uba khraw. Ka jubab kam dei tang ïa u Ahab, hynrei ka jubab ka wan ban pynkhiah ïa ka jingrang tyrkhong bad ïa ka khlam ïa ka jaitbynriew Israel baroh kawei. Balei? Kane ka kam bah ka la jia dei namar ba u Elijah u la nang ban ngeit ïa kaba kynja mynsiem, bad ban ïohi, ban sngap ïa kaba kynja mynsiem, bad ban ngeit ha kaba paw. Bad dei na kata ka daw nga ïeng nangne ba ngan ong ïa phi, phi kwah ka kam bah ha ka jingim? Wat shu ong ka kam bah, kam bah, shu phah duwai kulmar. Nga kwah ngan ong ïa phi, nang ban sngewthuh ïa ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Namar lada phi ïoh jinghikai na ki nongrim kiba kynja mynsiem, phin ïohi, phin sa ïohi ïa kaba paw kan long shisha. Trai un kyrkhu ïa phi da kane ka jingkren. Bad nga da khmih lynti ba lyngba kine ki jinghikai baroh kiba nga la kren, ïa ka jingshisha jong ka pyrthei kaba kynjah mynsiem. Ai phin ïai sngap ïa ki baroh. Nga la upload ha ka YouTube namar nga kwah ba kine ki jinghikai kin sah, ba phin dang ïai ïohsngew, ba phin ym shah ba u Soitan un pynthame ïa phi. Lymne kane ka pyrthei kaba paw kan ym lah ban pynduh jingkyrmen ïa phi lada phi nang ban sngewthuh ïa ka pyrthei kaba kynjah mynsiem. Shuwa ba ngan pynkut ngan ong ïa phi, kaei kaba ngi ïohi mynta ha kane ka pyrthei kaba paw, kane ka physical world, ka dei beit kaba duh jingkyrmen, ka dei beit kaba ym don lad, ka dei beit kaba wanrah tang ka jingsngewsih. Hynrei kynmaw ngi shakri ïa U Blei, ngim im tang ha kane, ngi don ruh ha ka pyrthei kaba shisha kaba kynjah mynsiem. Lada phi sngewthuh, phin lait na ka tension, phin lait na ki problem, phin ïaid ka jingim kaba jop, lada phi nang ban ïohi ïa kane ka pyrthei kaba kynjah mynsiem. Te ngin ym shaniah ha kane kaei kaei kaba paw, te ngin shaniah ha kaei kaei kaba ym ïohi. Bad kata ka dei ka jingshisha kaba kynjah mynsiem. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngin ïa duwai bad phi. Ko Trai, kane ka por nga ainguh ïa me. Nga kren lypa ïa kane kaba nga tip ba me la hukum lypa ïa ka jingkyrkhu. Nga ïohi ko Trai ki briew kiba ïohsngew ïa kane ka jingkren, ba ka don kaba pynkmen ïa ka dohnud jong ki, ba haba ki ïohsngew ïa kane ka ktien, Trai, kito ki bym donkam donjam, nga kren, A Blei, me la hukum lypa ha kaba kynjah mynsiem. Kito ko Trai Blei kiba duwai ba kin ïoh la ki khun ki kti, me la hukum lypa ïa ka jingroi, ïa kata ka jingseisoh ha ka jingim jong ki. Trai, kito kiba don hapdeng ka jingeh jong ka jingroi ha ka kam ka jong me, me la hukum lypa ïa ka jingroi. Bad haba me hukum lypa kein Trai, ym don kaba lah ban wit lada kine ki briew ki nang ban pdiang lypa ha kaba kynjah mynsiem bad ban ïai duwai haduh ba kin da ïohi ba me manifest ha kane ka pyrthei kaba paw. Trai, nga sngewnguh ïa me namar kane ka jingshisha. Bad ko Pa, nga da ngeit, A Blei, men hikai shuh shuh ïa ki ha kane ka pyrthei kaba kynjah mynsiem da ka jingïaid ïaid lynti ka jong ki bad me. Nga ai lut sha me ka burom ko Pa. Men ïoh lut ïa ka jingïaroh. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Khublei shibun, ïai sngap, ïai pynmih jingmut. Bad ngin sa ïakynduh pat ha kane ka Monday. Namar ha lashai ha ka Sunday nga ai kawei ka jingkren na YouTube ha ka por 11 baje. Nga kwah phin peit bad ïathuh lypa ïa kiwei ruh. Bad phi lah ban subscribe ruh ïa kane ka channel. Phin ïoh lang bad video, phin ïoh lang bad audio. Ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa phi. Khublei shibun.